Sa isin ba ni kapor ka mentang adon banyak keren bat pi nagaktian ka jong blay. Bat nganget akan ni kaski kini kaktian ka dalang jingkerku ya pi iwe baro. Bat ngadon ya kani ka jinghikai kani kaski nganget baka dalang ka jingkerku ya pi iwe baro. Bagani ka jinghikai ka long kumno ngin job ya kapop. Kumno ngin job ya kapop. Ngatip mabuan na pedeng jong fi dan hapedeng ki jingele habawan kapop habawan ke jing pensoi fila kum ngop bat kumta kawan ra ga jing sosi kawan ra ga jing thang ha ga mansim ga jong fi film kwa ban le ya kata ne film kwa ban nget ya kata ndri kumnore fi kum ngop shingop ta ni ga sngi nga kwa ban hikai fi na ga tin ga jong blai kumno ba phin job ya kapop rishwai kata kwa ban ai kublai fi we barwa kiba sngap ini ke khubor kan ni ke sngi ya pi ke bedang sngap ke sin ke beneng kong ba dia fir ke bla ju sngap na ke por nga ai khuble ya pi haga gerteng ke bathyang tam ke bedon bor tam ke jong try unong penem jungi u Jesus Christ para kan ni ke sngi nga kwa ban ya kren kumno ba pin job ya kapop nga kwa banong ya pi kapop kam dei ke bahe kapop kam dei ke ba kraw kapop kam dei ke bedon bor lada fi snow tho ya ka ktien ga jong blai fi utau bo pen le pop yang ngitip bo de syaitan balada ngitip yu syaitan u de am pin snow tho bo pleng de eru am henry lada ngim snow tho am ule krau do kata ule don bor haro kata bagata ga de ka jiksisha pin pet ya ka ktien ga jong blai ngi ba u syaitan u de bla syaram u syaitan u de bla sya job anda habau jisu lawan sing ni kebertai baga ding pna ula yu ya khli ke jong syaitan ula perluet ya khli ke jong o ka bakren ya ka authority ke jong o bo syaitan don bor shu halor jong tau banget u syaitan don bor shu halor tau bela pediang yu jisu u syaitan don bor shu ya kita ki bela seu spa daga snam ke jong jisu kani ka digadur ya ka bangala jui kai na ka por ban pen kan mau biang kani ka sngi bau syaitan udai uta ya ka ba ka klik ke jong u kala sya perluet tik kumba u David ula krai ya ka klik ke jong Goliat u jisuru ula dap ban perluet ya ka klik ke jong u syaitan badai ta ka abang if you syaitan la ban le e ke jim ke jong pi kai ka kamram ke jong u ka dei tang bo un su pen choi henry la ban pen bor fi la ban le don bor ya pi lada fila anget au Jesus Christ lada fila dei ki bla siu spa da ka snam ke jong trai u syaitan la ban le don bor halor ge jing ge jong pi ka poin ka ban kong ka kwa ban ye kran ha ne ge sngi kumno pin job ye ka pop ka poin ka ban kong galong ye le persya u syaitan ka babal ka ong ke ta habang apuli ka ne ka por ke shithi Jacob ko nong basaw khot ban yo ka babal ka kran shai hang ne ka ong namar ka ta to do pin ko ngu ye le di how blay henry to ye le persya ye syaitan te on pet yap no na pi kaktin ke jong blay kahikai ngi ka point ka ban kong kalong pen ko ngu yela di how try kumno pi pen ko ngu kadai kata fila tip ya kaktin ke jong blay fi don yo men sim ko yo bakran apo jong pi pen ko ngu ya kata kasur pen ko ngu kaktin ke jong blay ba si sien ba pi fila pen ko ngu yel di how blay da fi le persya syaitan daga basuk uhaban pet yap mong kaktin jong blay henry to yele persya yo syaitan te un pet yap no na pi kamot no pet yap sena mde tang bisu pet mulum la unda heriap unda pet yap tat lada pile persya nomor syaitan uting dia kita ken ki bla sius pa jong trai tadai tau syaitan on mala men jan jong kita ki bia pen ko ngu el di hau play lada pile persya uhaban pet yap ong ke tin ke jong play uhaban pet yap tadai ta kwa badong ifi ke ne ke singi wat ju ting yu syaitan wat ju ting ye kita ki bor ke jong u wat ju ting ye kita ki jingle ke jong u wanom sngoma heri u namar ba udai u bakhlem kli kabamut don bor shu don authority don ikhtiar shu halor ke jing ke jufi shele persya bi ong syaitan pet jisu kano sien ong jisu ong arsien ong shadien mau syaitan o syaitan haban pet si sien ong ha kapor bla pen choyu si sien ong yo petros ru utu syaitan bo pen choyu petros ong shadien mau syaitan bo syaitan haban shu ko ngo bat haban shu pet yap no na kata ke Jakarta dei ta pidan ka bor nong pet yap syaitan pet uhaban pet mong ka banong fi le persya un pet yap na fi tadai ta ka banong fi dawan men pensoy kum mangala akran menen ngong wat ju ran bo syaitan wat ju akran bat wan pet kenria
pet hukum i ubon pet uhaban pet namar ba uday ubala syarem ngakwa benong fi day kisiem bekileng do hukum kumusiem hukum kumusiem penibor penyaj mafi mday mamaun penyaj ga jim ga jong fi kata ka day ka way ngakwa benong fi ven job ka pop ka day tang ba pit pen ka ngo yel di try yele persya syaitan un pet yap no napi kabaar what I jakayu syaitan kababel ka kren ka nga pulih ka ni ka por nagashitish kinong Ephesus kanikil nong kabasaw ka dekot ka ba arpunyo ka ong lemni what I jakayo syaitan lapi I jakayo syaitan kumno I jaka taka ba piong ni tom lele de iba kendiat te pi I lat de iba kendiat em u syaitan em naga taka ba kendiat em u yo jaka naga taka ba kendiat bat naga ba kendiat unkam tries non unkam kentis non no ya ga jing em ga chang tau breu ngaju ong kata ba phim dei ban ai jaka syaitan wat tang shi in shiru kabamot hi lada pi ai pi pli jing khang le lada ka don ka krak em ka barit ba ga ji im jong fi u syaitan nai tai jing krak em un pen pras non phum bat un kam kan tis non ya ga jing im ga jong tau bre un yo rung non ta nei ta ka donot ka jong fi ka dei ka donot ka fi hap long bai ka ba la khang bai ta dam kum ba ka long ki yeng ling ki jong noa la khang tadam ya ka jing khang ngi ha ban khang tadam ya ka jing khang ka donot ka jongi im de ben ai la du syaitan ha ka jing mut ka jongi ha ka man sim ka jongi ne ha ge baro ngi ha ban khang tadam yu khang yu shabar wa ju ai jaka khindiat ro yu hey ha ka tien ka thlit ha ka kom perkhat ka jong phi ha ka kam ka jong phi wat ju ai la wat ong bani tom le tang man ta shi sien em phi ai la du shi sien kan long borobor ada phi ai la yu ka ba khindiat un yo ya ka babun tadeng dan kwa banong fi kan ga sngi wat num le ya ga no ka ba people jing khang yo syaitan tadeng tan kwa banong fi kan ga sngi wat num ken sting hiru fin kan mau ni ka por yo samson wai jaka khndiat ya ka de lela khndiat wai jaka ya ka bat namar bul ai jaka ya ka wong kam lele ndai kam lele ka lele shisha bat ka de lela hadin nang ta ka tip hang no baka shong ka bor ka jong u samson bat kum ta ka khi tau nyu kli bat hang ta hi u samson u datlot yar badin ta la kem yu da ki philistia bat hadin pini i jing im ju ka basang sot si la klong gi khmat ka jong u la klau ye ta ka khmat ka jong u bat de hang ta ba la shukla long tang u ta u nong shat ha khmat jong ki philistia ya ka bakin yo ban rakhe ben balai ka long do kata namar bu ai jaka khndiat ya kai ya ka dai leila ka jing em ka jong o tadei hang ta u haban syakat ya kata ka jin jar tadei ta kwa banong ifi la fi dei gibreu ki ba khlan ki jong blai la dei gibreu ki ba slek ki jong blai wat ju ai jaka ya u syaitan wat ken shngan wat ken sting tadei ta la da ka dei phi ban pule ka tien jong blai pule la da ka dei phi ban pla u jisu la da ka dei vin dwai wanum ong bangan sabu teng le kam le la da ngale kum taro dengan syong la ka syong an nanum duai ngan pule ka tien jublai pi nga khlan wat num ken sting kwa banong fi wat ai jakai ka bukum ka taro ha ka jim ka jong fi pule ka tien jublai pi lai tiak pule ka tien jublai lai tiak pule ka tien jublai pusan ka tien jublai de deng ta finom ai la tat yu syaitan wat tang shi in shiru wat tang shi ksairu pinum ai lat yu syaitan de deng ta ka tari ka pon ka baar wat ai jakai yu syaitan but sa kapon ka balay ka ni ka sngi kwaan pulin ka Ephesus no man rew de khot bakat way bagata ka tin ka jong blay ka ong bangi hap da shisha ban kup ane ban pong ya kita ki atiar baro ki jong blay tadeng ta fiap ban king atiar yel dia man la ka sngi ka babal ka ong hang to tangan pulih ka ni ka por Ephesus no man rew de khot kat way ka tin jong blay ka ong kumni to king no ya ka jingking atiar ka jong blay baro bapila ban yang persya ya ki but thap pu syaitan hang ni ktin jublai ka kran ka ong be la da piking no ti jingking atiar ki jong blai kai ka bapila ban le hang ni ka long pila ban yang persya ya ki but thap pu syaitan piking ki jingking atiar ki jong blai king ya kai ya ka jing penem kan mau pi de gibreu bla spa pi de gibreu ki bala utrai bla penem kan mau pi don ni ka jing shisha kan mau pi don ni ka jingat pi don ni ka hok Fidan ni kata ka juti ka gospel ka jingsuk. Fidan ni kata ka sti, but fidan ro ya ka ay. Ya ka jing duai, but ya ka ktin ka jong blay. Tadeng ta film day ban no ya kata
kieng man lagas ngi kieng ya ki jingking atiar ke jong blay baro kenang bapila banile persya ya kita ki but thap ki jong soitan tadeng taw nom ken sting kwa banong fi lagas ngi ken mau ba pide lupa ki nong job bu taw ba hapo jong fi ong ki jong blay ulong ba kham kraw ken yau ta ken ubah ka perthai ka babel ka ong ka ta hangi pulih ka ne ka por naga shithi ka banin kong ka jong yonis long ba saw ka khot ka ba saw ka babel ka ong gumni ka krenchai bat ka ong gumni ka ong ma pi long na ublay ko kon hep ti fila job thiaw yagita na ba ulong uba kham kraw uba hapi ban ya ubah ka perthai tadeng ta utaw ba hapi ulong uba kham kraw ken yu taw ba ka perthai ba deng ne pi job thiaw la da fila don you try ka jim ka jong pi day ki nong job kala nong ba san hang ne ka khot ka ba saw ba san ro ka ong hang ne na ba ka ek baro ya ka bala khan o blay ka job no thiaw ya ka perthai ti ka ne ka long ka ta ka jing job ka bala job no thiaw ya ka perthai ka jing ngai jong ngi ken ka babel ka kren sha ya ka ta phila ban job no thiaw ya ka perthai ka jing job ka de ka ta ken phi ngai ken hau trai ta deng ta ngai chania au trai so utaw bre wa chania au trai ong ka ting ka jong blay ba ka jing chania jong long utrai tadeng ta laitali ni ki poin yang ga sngi ai pi ka wai kalom pen ka ngu bil di hautrai pi le persya syaitan un phet yap na pi ka ba ar wat jo ai jaka khan diat ru yau syaitan wat ai jaka yu syaitan ong ga king ki jong blay bat ka balai ka long ba fin king no ka ki jingking atiar ki jong blay baro ba phila ba ni le persya i ki but thap jong syaitan ngai ka ni ka ji kai ka ni ka sngi ka long jingker khu ye pi kum no phila ban job ya ka pop le ya ka ta kum no phila ban job syaitan le gini ki ek man lagas ki pin ir ke jing job ke jong pi ka long man lagas ngi akwa ban duai nam ta jong pi hang ni ka por menta ngai pi ngop shingop pi ngat pi kalon henry to ai ba pin shim yikini ki atiar yikini ke jing kai ke ni ka sngi ngai pin yeng naga menta ka buram ka jong blai pin job bet in duai pra ni ka por nga ai ngo e me ko pa ayo ban kren ni ka ktien hagani ki khon ke jong me trai bat ka ne ka sngi ke sngi jong ka jing job igini ki khon ke jong me trai nga tep bo syaitan u basun char ya phi hagani ka sngi unom la shu ban long unop kanrat u jong phi unom la shu ban long no sun char jong phi hagani ka sngi la pen ram yo syaitan bo unda na ki kjat jong phi hagani ka sngi pin long ki nong job unom ngop shu aga pop pin yele persya u syaitan kumta yu syaitan u haban phet yap no na phi unom la ban yele persya ya phi unom la ban dan hajan jong phi haba pi yang yele persya yo haban phat yap na pi ngadwai agar khui pi gene ga sngi pilong ki bre ki balai lot yo tep ya ga jing shisha pila yo tep u khon shisha un palat ya pi jisu palat shisha ya pi pilong inong job nom da ga sngi jing te jing khom baro ki dekut hagar teng ga jong jisu bangada dwai baka ding ga jong sim ko ga thang ga bor soi bor man baro ka bate ga khom ya pi bana dom da ga sngi ga ing khong ga kala de pe no baro haga ga teng jisu dom da ga sngi pilong jing thau ga betmai pin long kita ginong yele persya ka pop pinom ai jaka yu syaitan pin king i jingking atiar ke jong blay baro ba fila ban job ken thiaw ya kita ki but thap jong syaitan do menda ka sngi pi nong job hagar teng u jisu ngadwai nga kerkhui pi amen but amen ngai tran kerkhui pi ngai bor pi pinang la ban syakri ban yero yu trai bu pinong ginong job ke jong trai tat adok ka sngi jingwan ke jo kublai shibun ngan sai syampat amen